Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sitting MDC Joga Nongkrem Constituency Uba Lambor Malngiang Bekun Hagani Gakinti Kumukurtong Independent Ulat Hep Gerteng Hakishitrik Urampang Wan Aireng Biang Yaki Election MDC Shiki Ying Dorbal Tau Anjong Khasi Hills Autonomous District Council Kuban Salong Kat Puitik Urampang Arajar Pausan Habakeren Chikilar Patai Kubor Uba Lambor Loong Bagajing Yakun Jong U Hagani Gakinti Kalong Bet Persha Yu President Ko Voice of the People Party Uba Arden Mela Basayoman Henry Om Yu Ukurtong Bela Penying Ko Voice of the People Party na Nongkrem Constituency. Having been nominated Having been nominated as a candidate to fill a seat as a candidate to fill the seat in the 8th Nongkrem in the Nongkrem ST District Council Constituency, District Council constituency, do swear in the name of God to swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India to the Constitution of India as by law established, as by law established, and that I will uphold and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. the sovereignty and integrity of India. Thank you. How many sets are there? Two. Kami gong galong ka lentia jonga galong ba ngadon hasanda bat kipaj ba kabar galong ada pikan ye ka konstitusi galong ba ngandon biang hajan joki banai biang ye ka jing sekri kababaha namenta kathan bro kawai ngi don sibun ki benta kwide bat kathan ki jongi ya ba ngin hap ban yai pentulun ya ki kiti kijat ki jongi ya ka ba blai lai ya ban ai biang ya ka jing sekri kababaha namenta kipaj ba jong ganong krem konstitusi bro kawai kaba ar ikwa ban ikren tak ba syai kidar kalong ban penklan ya ki riti ki duster kiba mangi kum ginong mikmat ngila yaya hagini ki bontali ki snam kumno ban penklan hagbi dei bat ka khandau ka siap ban penklan ya ka riti ki duster ban penklan ya ki kur ya ki jat ki khong ki badan hapo gani kabri new trap newscom de dei kata hi ba akwa ban penpau hagani ka por akhmat jofi lambaro ka jingile menta kalong ba ngai khun persha yo president jong VPP kamdai mai kan yakhun yu candidate jong VPP kani jele kadai persha yo president jong VPP kata wong ko banang kapalong kamenta kalong bangin ya trace to menta lang baro kini ki pelok kibidon hangni kibidon si constituency ya kabalay kilalay ngin ko banya list stop ya kabalay namar kan mento syu kaban kam he kalong bangin trace nang ni smat banwan ra biang ya kijing job banwan ra biang ya kijing singan hak benta bagi pajba kepada pok thanjui te hak widai bat ki kam penroi ngilale klai ngila pendep iki kam babha ngilale nadu ki por ki ba kadon ka lockdown ngilale namta ka development program wada padeng jong kijing khang asnam hanai ngala pasyang banwan ra iki kam babha pok thanyi bro koi te ngai skam ba kani galanti ya jungi kalong ka jingking ya ka bang inyo shwa menta kijing job mat kalong ka jingking namta isnam ki ban sawan jing kren jungi hapo ga platform jong election namar ngi hapanya sei lalaki jong ginia ten rei tang nakadaw bangi sei ginia ichutang ki bangya kren nakmagi pajba ten rei kadon kata ka jing file case pesha yanga daw sitting emali but la dawa nangaru daka crore mga diban siyo te kamli lay compare ke jing telun hagi kam kamud ngindang yai telun ngindang yai trehi syahmat khalam da syong thaj khalam da ri bat kasur kaba ngakwa banong hangni kalong de kasur kaba nga ai kijing ki pajba bi jonga ki ai kijing janga den ta kadaw ni criminal scam bagani ga kenti wa mata ngin poi se kathang ga jingkwa jonga bat kijing kwa jongi pajba kamdei ka budget mga ya kani ka kamdei ka ba nga yele mantai kani ru kamdei ka ba ngakwa mga ngai kadei ka bang mirjimut lang hapadeng mga bat ki parlok ki badan po ka konsusi ba kumnungin le tika sur kawan ya chakmat iko abi ngi ba tuju usambal ubala panitinat ya ka konsusi bla panpranai kyong ya biang nomol nai nga hapan ya taga sur jong ipajba ban kren ya ka issue jong kiwe ki party ngam kwa namar nga sutnat banyang hapo ka issue la jong kanongrim ka baskem ka jonga balingan kan tho ikiwe
ngam don por ban kan thoi giwe namar ba uba kan thoi giwe gamot udang bun shaldi kabaki kajing duna kadon tengam ko ban kan thoi no hanya ke skwa banong tangan ne gawe baba fitai ke yang kaba armala ne balai mala kan ma ba upaya foundation upaya uba napo madan ba piti udem long baskam umdai upaya ba sanjor ba pin yang jubor ka khalam sa kayang dai tang kata ka issue ko long clear balingin ya kren bori kata ko ban kren sai ngi haban ka mawi yukpa jong ka chepin reo balonra ya ka krenet ka ban reo ya ba ka im ka riti dustur ka im ka chepin reo ba ka don ka jingda lamba jong ka sikshidul te den ma ka tang in pan khlan ya kane in pan khlan shishu in pan scam shishu but ka yi hini singi ka notli shu ki bill ki bang layo pan pass ten rei nginang le shu ki kam ba nam ta banyada ya khamtam ya ga bri new club news kum kata ka commission ka bang ko abno pken ya ga 371 ngako abno magyong banwan ra ika model kum bawan ra ika model hapo ka Mizoram hanre nga ko abno baka ba ka district council hapo Mizoram lala pipit ba kilayo ya ga article 371 lawan ra hangtai hanre ka MMDR act hadu manta kadang trikam hapo jilla Mizoram today na markata ngakwa banong ba ladang iong banwara yaga 371 company shy ba ka empower naman ka ai bor shoot naman ya ka sorka jilla ba kan kham yaga bor ka bangingi yo lai lot tingingim kwa igata kai ka bangidon ngindang panbhay ka P president lori sign de kum MDC kabamut kapani ba kapani shy sigbabun balang ba kamut kadang duna kajing mut jing khat how to know ilam tinakaliang ko nga ngashko ban kan nagbashay baka resolution kablami hapo assembly kan mabahay kita how banay basipo jongsnem 8,000 khatsan lakadaw siya hang to hapo ka resolution balon ra do president jong VPP hapo ying dorbat hawan yakabala kren siya baka jing don jong gidoloy kajing don jong kisim kajing don jong kirong basnong kidai ki maujin thot ya kayo kakot tinga nga skwa banong tangata ladam don kisim kinong panya snong ki dorba snong kirong basnong kidoloy kihima mano ban panya kamot kajat ban ringi ka sakama ba ka saplen dai na magata ngi kwa ban kan ba shay kalong penne ya kai kamangidon pan bahasyu ya ka dai kita ka kwa banong ni po ngaro di kristan skwa nang takata ngiru di kristan hang ni kristan sa ngidon gi jong kiniam ngi yu play way te ban kai ni kata banong yalap da kaniam nga ngam kwa ban comment say te ngiru di kristan ni te ka kut kata ndo